Nalor ka Iohkem ya Piat ka Sari bat Shini. Ki BSF haki than kaput India Bangladesh kila Iohkem samut ki breu na India ki badang thmu banyak khayi bean ya ki Masi sha Bangladesh ha Southwest Khasi Hills District. Ki BSF kila Iohbat arfo prateli ki Masi haba kila penlong ya ka jing pahara ba perking rengkat bat ki pulet ka jela. Nakithan garo la Iohkem deki hajar berni ka Shini kabaki nong khayi bean kidang thmu bandi tu sha Bangladesh. Ya kini ki Masi la tengyan ha arteli ki kali bolero kitmar bat la IT no shaki pulet ka Dangar Police Station banle katkum ki kendonan. Na Rongra South Gar Hills District ki pulet bat ki BSF kila Iohkem biang sa khatnreu hajar kilo ka Shini kabaki nong khayi tu ki thmu bande sha Bangladesh. Ya kani ka Shini la IT haki pulet ka Rongra Police Station banle katkum ki kendonan.